Di video subhaya pibaroki paraloki parajor sasisin syakaneka channel kajongi simple life story. Hakaneka video ngawan ra syapi ya kajing ya keren syapang u adhar. Hakaneka video ngam kwa banwan ra ya kajing ya keren syapang u adhar. Kiai kita kajing mentoy ladang don adhar. Kiai kajing do jing mentoy ladang im don adhar. Balai ngi dei banson adhar bat balai im dei banson adhar. Kata kam dai ka benta ka jonga ban batai start la dai ban batai namar ki don da ki wei pat ki bor ban batai ki da ki wei ki breu ki ban batai halor kita ki handai nga don tang art li ka phang batang art li ki pon bangawan ra hakane ka video bangnya keren kapon ka manong kong kalong sapang karai jong ka yeng ka syari ba kle do jong kari ka supreme court ba u adhar dai banlong mandatory lane dai banlong compulsory hakane ka jela jongi kame khalaya bat ka pon ka ba ar pa kalong ka jingdon kam bandon yo aw adhar khnang ban yo jing mentoy na ka skim MHIS ka skim PMAY ka skim by bam temen u khauration bat sibon teligi skim ngila bando jing mentoy ladang imdon ya uni adhar. Na kata kadau halor gine ke ar telikiman. Nakwa banwan ra asya piki paralog ki parajor ki paranong snong bat ki nong kersian jong kaneka channel. Namar ngas ngau don ka ai hapadang kine ki ar teliki pon. Kadon ka ai balong kontradik lane balong ya persya. Kawai hapadang kawai. Tomentang ya paino sapang kapon ka banongkong katakat long sapang ka jing bomlong compulsory la neka jing bomlong mandatory jong u adhar hakane ka jela ka jongi ka jela mekhalaya paralog ada season ngap ya ka rai la neka hukum jong ka supreme court ba une adhar mandatory la ne compulsory hakane ka jela ka mut ba kabamut ba gitu ki bakwa bansion kila bansion bat gitu ki bom kuwa bansion kila ban omsion kasyong hakamon balai lo jo uwei pa uwei unong syong snong jo kaneka jela hakabaya dei bansion ya adhar kata ka dei ka jingmut jong ka jing bomlong compulsory lane ka jing bomlong mandatory jong une adhar hakaneka jela ka jongi habang ya phai pat menta saka pon ka baar mentala da pilih ti hospital pikwa ban yo yarap na katoka skim MHIS kaban yarap yaki by lut by sep pihaban don ya adhar lada pim don adhar pin nom yo jingiram menta kum ka by bam temen kataka skim na kamta gitu ki bala palat henry pos nam kartaro ban yo katoka skim don kam ya adhar kaskim PMAY lani kaskim snaying ya kibaduk. Pidun kami ya adhar. Bantre ya banyo ya kajing tray belasis pas ngiru. Don kam adhar. Nilai osngeu mentana ki officer kar baper. Babanyo ya ki neki skim na du khauration. Kajing tray sis pas ngi ka skim MHIS. Batkum tatater. Babanyo ay kinik skim don kam ya adhar hakajing sngaw junga katay ka pon ka banongkong bat ka pon ka baar kayalong kontradik lane kayalong persya kaway ya kaway pat mentang ya phai sa pangkarai jung ka supreme court ka ong ba adhar hame khalaya mandatory lane compulsory phila bansion bat phimla aru bansion kasong ka mon simat jong kinong snong jong ka jela Lada ki kuwa bansion kinsion, balada kim kuwa bansion, kim day bansion. Pimla ban penbor, bansion adhar. Katay ka poin ka ba arpat, kaong, lada pim don adhar, pindo ya kinegi skim. Nada ukhauration, pindo ya ka skim PMAY, pindo ya ka skim
MHIS pindo ya kabelashi spasngi bat kumta ter. Na kata daw. Ngide ban ngam jeleu ba lor kani kebentah. Namar. Kine ki arteli ki pon kilong ki ba ya persya. Iwei ya iwei pat. Lada u adhar umlong mandatory lane umlong compulsory hame khalaya. Balai gitu ki bom don adhar. Kindo no kita ki skim. Balai ki bom don adhar. Kindo ikata ka skim MHIS lagi ti ke hospital. Balai ki bom don adhar kindo no ikata ka jing belashi spasngi. Balai ki bom don adhar kindo no ikata ka skim PMAY. Bat balai ki bom don adhar kindo no ya utau khaurison. Haba. Une adhar umlong compulsory bat umlong mandatory hakane ka jela ka jongi. Ladangi ngam jeleu bha. Halor kane ka phang, halor kane ka benta. Ngisung thu ba kane ka jing pendon kam ka sorkar. Leng baki skim ba pher. Ba phin omyo ya kine ki skim ba pher. Lada phim don adhar. Kala dei lupa ka jing penbor ya kinong snong. Bat u adhar kamut ulalong mandatory. Namar baladang im don adhar gindo no. Ngidon kam ya adhar ban yo kita ki skim. Kapan iba u adhar ulong mandatory hakane ka jela ka jongi na kata kadaw ngaong bakane ka pon ka manongkong bakane ka pon ka baar kalong kontradik lane ka yalong persya kawei hapdeng kawei pat paralong na kalian ka jonga ngasuko banon ratang kane ka jing pensyai hanrei ngam don bor kumlungan le wala ngas nguto ba kane ka pon ka manongkong bat ka pon ka baar ka yalong kontradik hapdeng kawei bat kawei pat kawei ka ong u adhar umlong mandatory kawei ka ong lada phimdon ya adhar phindu ikini kijing mentoy ngamdon bat kabor sanungan le bat ngam tip sanungan phai bangin la ban le ikini ki hendrei ngatip pat bahakane ka jela ka jongi nadu ka basdang kidon ki seng, kidon ki kenhun, ki ba persya, bat ki ba pensau thu ki pajba. Ya ka jing bom don kam ya wadhar, ya ka jing long mandatory wadhar, hakane ka jela, bat bangim dei banson adhar, bat kum ta ter. Le se ka dei sa ka wei pat ka benta ba. Kum kita ki seng lan kum kita ki kenhun ki dei ban simkhia. Namar bang hiseu thu hakane ka por. Ka jing pan ya wadhar. Nane kata ka jing do no jongi ya jing mentoy ba pher nang kini ki skim sorkar ladang im don o ya wadhar kalalong lupa kata ka jing persya nane ka balong persya kata ka rai jung ka jing kasari ka baong ba wadhar umlong mandatory hakane ka jela ka jongi paralok kane ka dei ka jing sneu ka barit ka jonga ka jing perkhat ka jonga namar ka sneu ba kane ka jingla jong ka sorkar hakane ka por da ka baong ba pelada phim don adhar phindo ikini ki jimentoy phindo ka skim sis pasni phindo ka skim MHIS phindo ka skim PMAY phindo ka skim by bam temen bat kum ta ter ngasu thu ba ka dei ka jing penbor ya kinong snong banson adhar ban long pun ban kum ta kumba uni adhar ulong mandatory hangde ke jela ka jongi hendrei ada une wadhar umlong mandatory kamut kinong snong kila ban pendon kam de ki wei ki jing pen itu lana ki wei ki ID card ban yo ikene ke skim hendrei ka jing ong ba ada ngim don yo wadhar ngindo ikene ki jing mentoy kapan iba u adhar ulong mandatory haka jela ka jongi bat ka tei ka rai jong ka supreme court bat ka ne ka jingla jong ka sorkar hakane ka por ka pamenta kalong ya persya ka wei hadin ka wei pan paralok kane kalong ka jing perkhat barit ke jonga ngakwa ban ya discuss ngakwa ban ya keren bat pikinong kersian jong kane ka channel na kata ka daw ngapan jing mun api iwei ki ba pai ya kane ka video skau pa comments ai jing mut lang hakan ukur kom ngin le kumno ngin ya pising kumno halor kine ki arteli ki pon kapan kong ka ong wadhar umlong mandatory bat umlong compulsory bat ka ba ar ka ong lada phim don adhar phindo lu ikine ki jing mentoy hatu kalong contradict ne em kawei hapadeng kawei tenga ka jing sutu ka jong phi ha ka jing sai ka jong phi ba phin ya ai jing mut lang ba phin ya pen sai lang ba phin ya comment sapo jong ka video te ta do video sembiang ha ka wei pat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo